Kalong hapeng kecing yam ketang, bagamet basa uba tiklu jerwa, live sans nem kerta, ubadai wei na ginong kiulum na kejela meklea, kalwan poi yang sa, ha opar lempering ha kejanmit kendai trek urisau, arjar puar. Kemban syukda uba tiklu jerwa, udai belajar rengkat kiwi pat ginong kiulum, ha kesau trek urisau arjar puar, hading kecing tua ulum tha, kat baki dangwan pai, na kebaki ulum dropadi kadanda tu, ha utar kashi utrakan. La penting na bau lakhlan no, balayo sei gamet basa jongu, ha keprat trek urisau arjar puar. Uba tiklu udairu dukot ke Meklea Sport Climbing and Mountaineering Association berkani kecing lek kiulum kadai shibenta chung kecing syahi kai Advanced Mountaineering Course haka cakap puli Nehru Institute of Mountaineering NIM utar kasi kamet basa uba tiklu klon poi nang ba kauti kumba kapur sau buci nau paisngi haswa bonon kit pat shenang ba shlong ya ka basa jungu le dan buram khaddu khadwai trek urisau arjar par haswa bonra on tepat au lum jing tep kebalang presbyterian lumpering Jungwai ke pang khmat jung play maka jingwan jung ni gamet ke jingwan pai jung ni gamet ke jung syakri jung play bulong hun jung balang hang ni po lumpering ba kanong penman ke jing pentengan ni ging kesep kanong ke jingker khu I indalen ni bulong I kurim jung I ba kunjo ke kesem hi ba boy tena ka por ngi yo ban pai play jingwai swam ngin purung ye ke gamet sie tung ni wai Ablay buku pajang bahab leng ni wana jan jong met try lemba jong ni kapor kani ka clip mat jong kani ka mid try ni aingu ya mena marba melong ablay jongi bat melong kendra jong met bat kamen sim ka jongi para try lemba jong ni kapor atai kendra ablay kani ka jingja ka basngosi bakum kayeng ki haban ma lemba ka jinglong jingman jong ka mariang atai kendra kabakalawan balin shop atai kendra ya ki babun ki men sim ki bakodot atai kendra ng tepo terang Para terkendal tiklu jerwa bolong wei lagi dekat jong ke balang atwai badon na ketika jaka baru haban mat ya ketika jingja ke snowsi pada blay bekodor ketika jingja ke wara ya ke jing snowsi ya ke yang kesem ke wara ke jing pat do nut khamtam ya kurem jungi indalen balik si ki khon ki baret ki jong tiklu ra blay bekodor ringi snowmu pat ya me terkendal bleng ke jinglong jong ke mariang ke bakumta blay lala papanuan ra terkendal yang dengan met ke basa ke jong syakri jong met rek na adu benda poy hayeng bara blay bi bakodor bagani ka yeng akan ka yeng swaban perung gini ka met syayeng atak kenta ongi pen kentang swa khmat jong met rai baga jingwan ke jong atak na ka met ke ba wara ani ka po kalong ke jing pentengan atak na kerpang ya ka kurim ke jong I blay bi indalen atak kenta kat kum ga jingyo jingtip nadu ka tsni beningkong haka sawatari ubnai Oktober ngayo phone call nang thina po Uttarkashi kiong nana ba ka team of second team of the advanced course who went for Kibali summit ya Mount Draupadi ka danda tu kila ngat haka avalanche kete kata ka bara eki bar kata ka avalanche ka bara kala ra eki kala beret eki sha crevasse bar baro sa puai ngot kila shara na preng ki sa puai ngot kila khat sangot dan apa yang kita khasangot kita survive kita persang man safe ya jong namal balai this kane ka advance course kane ka course ka bangi juhikai kumno wa phin safe ya jong how to survive mountain kumno wa phin navigate ya ka jaka but kumno wa phin yarap ya ka team but kane ru ka advance course ka bangi ong wa phin professional to become a banlong professional mountaineer but haju ko por hari rang taban andalayo eta khubor ba na ka district administration ki asdang ban pha ki rescue team ban le ban rescue ki hendrai kimla ban le na ka daw ba kala jor ba ka yor ba ka jingtum o ba kitu ki bala si fira jong lu kim tip shu ki position no ba kla shu la ja skata shane satai na ka jingdum lo nyim tip shu e kalanti ba kalanti ketu ba kiwan do kala long kala ja no te Kasimpor ya ki haru kumba khat sao haru khandru kanta bagin poi haka jaga bagin yo jingyara hajing sha kane ka jingjia kim ka avalanche mo kamju khamja ko hi la san post nem kane ka institute mta la ya but kane one of the best institute hapo Asia but ki bri ki one training hane ki one naru Europe naru Korea naru Japan Sri Lanka Bangladesh ki one baro one training hapo Nehru Institute of Mountaineering ban yo ya ta training banong kinong kyulu te kane ka scene ka baningkong ka ba niyo snowboard ka haka history no ka Indian mountaineering of training mo
kaba jawat kabala ngat ya kan ka jing mensau kaba kham ju kham ja ko haka kalang 1 out of 1000 ajing pendep kaba khadu ngin pendep no I haka lasisni te ha lasisni haka poshi baji yin pendep haka balang Presbyterian halum paring kum mangi yo nong ki luom I kwa hi bangin long top bangin long best mo bangin lai bangin apply ya ta performance ka jongi mo na ki instructor manin hana ka institute ki ong bakila nominate as the best student of the course number out of Shispa Arfu Armor na pedeng Shispa Arfu Armor he is one of the best and the strongest but how ju ka poru kidan sanmut ki bajit ban long ban yo top out of 5 karena competition te ha kelas di itu klu yo number 1 out of 122 but yo ban lead ka team de ha ka tu ka por ke ba lead ba ka team baka ja kata ka jingja te ka ja long ya ka ba tha ban wan kata ka slap ka avlan singin ha ban kian ka tamu te kade kata ka pengarah susi supaya dak nut bang ha bang snow ba na yin jongi jelas man di bot ya ka din jat ya ka ba nga ju manusiaru kalau kumta hi ba ngayo best student man bale te man taru ya I andai la yo ya ka ka ba thumu sisa na ru dingkong ila ong ya ba ngakwa sisa ban le na ba ngakwa bangan sedang no re kam go thamai ka jingbot jong I long bai kwa ban long instructor bat ikwa ban yeshim menta bat kini ki babun ki kam ki bede bat ki forces like army or police ni kham don ka jing thut hang no ngai ngu eu blei bo lo yaram nanti nadu bami na yeng haru mana poi kalam kumbala bu lupa kumbala haga last moment mo haga tuka haga tuka pratarik ngayo kol lai baji kiong ba ngila deb yo e gamet ar kunriu teli sa salai teli te hangta kalawan kata ka jingkhot enga ba khilino te nang tu bar sasipang ka poi ka sms nga ko ba pinhawan no chane te wood ngami na yeng san baji ngami na shillong san baji ngal long ka tiket ru ngla subuk halanti nga subuk no iki ba yeng jonga tinggal subuk na hangtu hi bat dalapai hangtu ngala ikren bat I resident commissioner jong ka Meghalaya house ma I ba ila pembiang pa kali bat ab nga airport ngapoi airport khatwe siteng khat arbaji ngi move na Delhi non stop haru ngi poi khnai baji step andapoi khnai baji hangta nga sai kedu kamet bal nalong kumbal le kamet ka poi haju ka por ngaru ka poi khak haju ka por hi ba kumbal ya kut hi kamet kawan ka poi de helicopter nga poi de kali kumbal ya kut hi ka madam nga ingu ai uplay no ba na kini na pedeng kini ki apu khandai ngot lala ban sei la pun khantang kumi kamet de tikuluru namar kalong kumne habang ilai kane ka training course mo ka training course haju ka por kila don ki survive ki khar sangot kila tip ka location hangno bajia kata ka avalanche hangno badan ki victim te maki hi ki bala save ya tu ya ka location jong GPS location no ya ka coordinates anda kila save ya ka tu kita wana shopo ban ka rescue team bar ki habo ba ki wan sei be kila tip hangno wan sei hanrei ka wi ke jingja ha ka expedition ni ong expedition ni le omdan mono kumba ka jule manga philai I ni ki dor ki bedan hangne kate ke expedition wai phila ha umdan batip mono sei phila ha ta kamot asuja la ki post nem te ka jingja ha ar jar khan nyau tu parlo jaga ubade one of the best mountaineer ha ka prathai Martin Moran mo da pipe ka website pinsai Martin Moran riu euta mau ha ar jar khan nyau uja hang ta haulum ubang ngilek mai hagini kisnami kamet ju khamyo shu hadu manta te ki bahai hadu manta na London ki ong ya government of India ngin pha visa pha rescue ba ye ki brio ban dei wa de kamet ke jong te kat no tam ngaba ai ngu e blei ba ni dang yo ban retrieve ya kamet itiklu idang yo on phai yin kan no ka jing thang man siam la ma I in suja shalom mo te kan ne ka de jingala masta jong blei ba hang tu ila proof ba ngi ki dong Meghalaya ngi ki ba khlan ba khamdam ka association jongi ka pa hang tu ki sipairu haju ko por ki la ya ro shisha ya ka jing tibet ke jongi ba ki instructor ki la ro shisha ki ang kombalong ma phi lo bot e phi haru ka ta ka jing ai man sim ka jong ki unada rau sayo man sim